Mentah kasngi ke HYC kala rakhe kasngi klat bahen nyau jung umait hoping stone leng do nonglan na kabasam de ki kot leng kedok bala ai kerteng ka MOU bean beiriti ban penpau ya ka jing persha halor ka jing yesoy jung ka sarkar Meghalaya bat ka Assam ya ka MOU ya penbet put penbet sam ya kani ka jing sam kot leng kedok la sedang na IGP point bat sya ki benta jung ka secretariat DC office bat ter shaduk khandai lat bat mot pran Habayakran berubah Roy Kupar Sindram, General Secretary Gaseng, ulai thuba, kum kadak ban kenmau burom me ute uriu krau jang kajai ban riu, ubah jukran na kapor hakabaya day bat kikam kaput, bat ubah yaleru, kumnu ban yada ki jaga khasi, ban du bat kehima khasi kinum le cha Assam. Ute unoyalam ulai thu ba kaseng kadap da mensim sngokhia ya kajing du no ya ute urang ba bat kaseng ka sngodei ban penmi de ka kot leng kedop ban pen sngo ni pen shai pat ba kaseng ka yeng halor ka hok bat kajing bah ki khasi ute usamla ula ongru ba kum ka jai ban riu ka jela ka du nong shibun ha kajing pen bet put ha ka wat ka baningkong jo kajing soi MOU kum ta ute usamla ulai thu ba kaseng ka dawa ban khmi biang ni review biang ya ka MOU baladat soi Assam kisnong ki bahab hapo kahima jirang bahima nong spung kilalet no sya Assam lada fipet ya kasnong jimrigao ba kalengkung kidai ki artli kisnong ki bahab hapo kahima nong spung ba kahima jirang kidai kisnong ki balong try de hikima khasi ya ki kot jaka gitu ya ki bri ki basong gitu ki jaka la ai de ki hima khasi rega basusi kalong ba hakapor ba kontrak sangma chief minister jongi ya soy kani ke MOU khlam kenjok khtin ya ki hima khasi di halor kata kanong rim ka bala pelong yang kini hima khasi wat banlet bantit ka jengkhang jong ki kayeng dorbar kayeng kashari bakhli do jong kari India kata ka Supreme Court ban penpa ka jing persya halor kani ke MOU but ka jing ong lani ka jing bu palat jong ka sarkar jela ban ong ba ki brio ki basong hakini ki jaka kinrai lakin let cha Assam ne kin let cha Meghalaya kalong ke ke bangimla ban pediang namar ngitip thikna kumbalong hapo jimrigao kumbalong hapo lengkung kibri ki basong hang tu kimdei ki khasi kidei nakui pagajai benrio tiban ong ba maki kin rai laki jaka ki jong hima khasi kin hap chapo Assam lani kin hap chapo Meghalaya kalong ke ka babakla bat ka ban bu jingma ya kani ka phase 2 hilai ilang baki kot kubor baki karne pali ki basong hapo langpi ki basong hakiwe ki snong kila ada ban ong lepa bangi ngim kwa banwan cha Meghalaya nginlet cha Assam ringitip ti kenapa bakini ki snong ki bahap hapo langpi sector kidai kisnong ki badai hapo ka himarat nong mensau hapo hima mensau tilada kalong kumta lada kini ki karne pali lani kiwe pak kijai benri kinrai lada ka sarkar kan ong bet ba kibri ki basong hatu ka jaka kinrai la kinlet cha Assam ni kinlet cha Meghalaya ka umut ba kajingma kan bu yangi namar bangitip ti kana bakini kibri ki la de pen pa ba kinlet cha Assam ta hatu kan nomlong ka jingdu nong pan ya ka jaka ka puta jong ki hima khasi ti bat ka weiru ka jing ong jong kontrak sangma bangim la asyu ban phaidin na ka kaipot ya ka bala submit house nam aja khatway kan bu jingma ka bakrau ya yangi hakani ka phase 2 namar kumban supentep yapi haka report jong arja khatway gisnong hapo block 1 block 2 gidon tangkat tu kan itli ki bami kerteng ndrai menta pat gidon kumbasan pho teli gisnong ki bakwa banwan chapo Meghalaya tilada kontrak sangma ulat de ban ong lupa bangin ngin stick laningin bat bet ya kata ka report jong snam arja khatway kajing keli galong kan jayu gitu kisnong khasi penar ki jongi ki bakwa banwan chapo Meghalaya kumangili iya hakini kisngi kot kubor bakatu kaseng kemudian hatu ki jaka ki bahapo Karbi Anglong Autonomous District Council kila ada penpon pa da ka basai begini ki jaka ki hapo Karbi Anglong District Council kimkwa banwan chapo Meghalaya kila ada ka sarkar ka jongi kabu lepai ka jing ka baningkong ban island yakini ki bring ban kabaar ban suang bet ba ngingin bat ya kata ya ka kaipot jong snam aja khatway kan bu jingma ka bahe ya kari ba kajat mari ka jongi di halor kata kanong rim bakung kaseng ngi penmi ya kani kot lengkdop ya ka bangil ai kerteng ke MOU bean beriti ki jingma ki babu ya kajat mari ka jongi khnam biki pat ba nong snong kin so thu hae ba kani ka sarkar ka kalabakla kani kawat ka baningkong bat kumnu kan penbet ka kani ka kawat ka baar ba kumju ru bangin dawa na ka sarkar bakadai ban review la ni kan phaibyang namar ladang im phaibyang ni kani lada kani kam MOU menta kal along an la ni kelas kalong kuma kalong menta ka jing du nong ba ka jing ka bakrau kan bu ya ka jala ka jongi hakapor bekilet ban pen bet yo pu du sam hakawat ka baar tinginget belum ba kani ka jing ai ka jing sam jongi ni kot lengkrop ki para ki nong shong snong jong ka jala kin so thu babale kum ka sengi yang ban persya kani ka MOU bat kumjuru ban pan
ya ka jing kersan ka jongki ya ka seng bah bangi syem ginu gilat nang ni sakmat ban penpau ya ka jing persyak ka jongi ya ka MOU ban dawa ya ka ban review ka MOU kinong snong gi kin don lang ringkat bat ni bat kham tam ya kin don lang ringkat bagi hima kasi bat kinong snong gi basong hakit ki tan kapun kata ka de ka jing kwa jongi